melam suicidal thoughts mami kuat ben kenti tu ke truk ni ka suicidal thought ngala attempt ban suicide dia lah sanksian ni but not on that day kinda keren gibriu kinda keren ben nginum poi dujok kinda yo ro nginum poi beneng mah tak tahu habayarap yenu gibriu am ngasih jong na ya pet me ke ibu le akan mau podang sedai lingkong kumu volunteer hantu akan mau ayo kasan spa si benai kataru lah semua komen tulok me oh ki NGOs kini ki seng baper ki baterai 6 tahun drop baterai 6 tahun ka HIV baterai 6 tahun kini baru khoi ki issue baper ngidei banbu yaki kejingkeli la khatsan arhos nem phile ayu la te hakani kapor ngai khublei sai sien ki porlok ki bapet Forefront Media nga Christopher Gatfo, special correspondent na kementar Forefront Media. Te ngadan hakani ke rensan ke pemerintah, hakani ke por kano paisi ngadan bat iba Barry Karmalki, ibadan ru bat ke Meghalaya State Network for Positive People. Ngakwa banyak keren ru bat Barry halor ki bun ki benta ki bang ke ketak yakani ke jela ke jongi. Kamtam hakani ke por ke badan kini ki jengjelai jong new drugs. Te ba Barry kublai shibun belawan ni. Kublai shibun ni belawan nomor ba. Pak Slam ni me kenduk lang. Te sangat li bolak pelawan ni. Te bari ngakwa bener keli ke long direct ni nomor keni kan long very candidly bet nomor ngam kwa men pelong tan formal nomor ni pon ngalak pong formal me pong informal. Oh. Te bari skong ba batai kendiat panggil dia bagi viewers kin tip nomor labun memelawan hapo on TV deh kipat ba kim tip so at least batai no intro panggil dia deep say something about yourself be human on the ground ngakwa menong len ngakwa menong ya kam min se ke jingsiam ke jongan ku beri jingsiam jung beri ru long hi to biang wa let's roll on dah long ban describe le di no bela kam jenjar hi ban professionally ti bon li ki kom yu nong kuno ngadi wi ki HIV activist but human rights activist apo ka jela Meghalaya ngala jule di present ki ya ke state baper lah ki consultation ki baper Henry pai bai hidu mentah sini bun hi batip yang am tahu HIV AIDS survivor utau drug addiction survivor ngai ladi ngabun sin mang si ko ong bai banga ngade bi recovering addict dan ngala jangai kumbakat kendai sinam mentah ngala jangai dengan drug su ngasi ba bi ladi nomor mengimtip mah ke partai ke bakla ke jinglong ke bakla i long ke bamla ban biang tak kadang ngasi ong bi ladi kum recovering addict dan ni utau buri badan be hapeng ke jing ele ban ke jing di kerni ngala im badu HIV la mentah la khatsan sinam ngala di dawai du khatsan sinam I'm healthy namar don higi beri badang perkat trai tang badon HIV temut ke jing im ke bala lengkot dan ngaru ngadang mut kum tahi medang sedang dan mut trayo HIV stayo telalej tambah hadu mentah hingga dang im and nganong kumno da kejing ya lam lenti jong tribe da kejing don lang ke jong u ngalong healthy mentah and then ngayo ban syakri du iki khamtam iki kena samla ki ba ngop ho new jingdi kelong ka me kerenti ka namar ba kalaper kerukom long ki kena mentah ka generation ru ka kamlong cuma ku mak por jongi ka generation ka ya de kumbai mentah ka generation ka kham state ki youth ki la kham nong kum la kham long inform ki la kham tip you ka jenjar hi jingele mentah te kata hi kelenti ke jonga ka ba man kasngi ngayat and man kasngi hi ngasakri kam judan off kam judan leave ka phone jonga ka bosu on bet kata hi ke jingim jonga Temu kemen memory man on the mission. Sort of like. Ay, to. Di bari ngamut menong kumni mo. Namar ong mene ba ladan almost 15 plus years they halor kum gani. Kan ngut separai dan. Ngiyadon riungut tambah ngiyak sa arngut mentah. Arngut ki twins ki klat no apor bagi nang dap khat benai maybe imat dam baklang ka di pneumonia mah. Ki klat no nang tu ken. And then ngia sa saungut and then 2006 pat haka sngi kha jongi men 3rd of August haka birthday jong hi por ba idang sudah puli na po Assam University one chini then we were supposed bangin berhablit bamlang and then ngia kiu lang keju taksi hi ngakan mau tambah siteng lenti bat ngia hierno ngabat topara balai tai men meningkong bat to basau ki shong be pro taksi poi hamo blei ka fil break ke trok na din yoki ka ban ni artli taksi and kumba prak na ingot ki bat men jonga bato para ki klab dia kata keju opore
te samanta ngi don arngut para lari bang ai ngi don la don brio la don kun te asim ti manga hi ban li mai mata ba oh di am halor ka tu ka jingjia ka bajia tu ka por de bari kalong kum nu api long masuk tu ma hi ngasem kham tam du dalong kum kitu kalong ba mo kalong setback mo tin nong wei mo ti pi skong kum no long ha tu ka por ka jia yu ka tu ka im ka tu di ka lowest part of your life ni kalau ada hi ma ngasih sim lupat ba kade jing peniat ba start ublei man namar subu banda GIA yang baru para ka jonga ka tu ko por ngatharai kumong kibriu kanum don cuma ka jing kelah ni hadu bakhlat i men lu ngadang di drugs bet ka jing hiar jongi na kata taksi kata kesni lu de na ka jing kwa drugs na ka jing hiar tangi yelit ka jong kelenti te por bajia ka tu ka jing jia ru ngiyai deng banang tu ngim banai nong kum nu ada ka tu ko jingjia sa tema 2006 nganda kamau ngadang di be full por nga kamau por boki wan tep ki brio sheying ru em por boki klat men bo to para basau mar mi kini uni ini bahe do bertau balau basau kini ki angel meh yeng manga ngade drug addict utau babot hanga atau balai tu lari de alkoholik te mela su thu hi ki jing e ka bangi sia mahing email tang nam ta jungi email la su tang nam ta jong nga bai berjong para atau para balai jong nga mela su bun kam ben ta tang kamau por ba ki klat kita ki men ba para jong nga metep ki brio bawan hang tu ngai i ki bo ki klamban man tep ye men ba de para jong nga ki la long kum bawan attack be yang ba di para oh beli la sim no i kini ki angel la bu i kini ke setan ni ka kemi tharai sakan no i snam kan em kum ta hi me ka jing kren jong ki brio ka de ru hi ka rock bottom go jonga ma kendu mau siang ngakan mau kata kade hadian license kata ngelawan rehab dulu mah so kata la license ngelawan how 2006 ngakan mau por bangia kajia kumta ngakan mau por banga pet no nang tam la suram la keren palat kibrio ngakan mau por banga pet sport sport 3 se jorong yang ngakan mau ma ga yat ko wi ketrok tu ngasu kata ketrok lu ngamju kendu su tang imat keladi jing peni sign ke jong ubleh ma namal ngasu i be hata ketrok ba katho ublei udon por katho raktin ngoi katho God have time to listen do you have time to pray kemud bu ublei udon por ban sengap tu me udon por ne mandoi ka kata pa me ngan du kata sengibat ngan ong no ka jing klat i men jonga bo para ka jonga kadika kata ka nong no ka jing dia ka bawan ra ka jing kela hanga bo para na te ngimpat kela pa di 2006 ngidang ngedi be Christmas udang ya tias be hi ka New Year udang ya tias ngakamau poi hu March 26 ngalong te kat ni tel biang long show dan nadu ta March 26 2007 bangalit last ya ke rehab hadu mentang abadu parangi jengai men kan nu jing di don biar don ganja don drugs don kino hiki ba ki jing di ban penbuat nanga bon para jonga gila ki jengai non nadu kata sengi ma what ka struggle pa ka don ma am dei bong ngatang chu jengai nang ta ka kam don chu jingele man ka sengi ani thu ime ba khat phra kan dai sinam mentang la sange drugs su dang man hagini ki banai dang don mai tu feeling ta ngan di indiat kan ja la bun kam palat ki ngai i perlok ki long bene songkai di pek thang tu ta ti email long kum no the first reaction haying halor ka igres halor ka jong me mentang tu ko por ma kham perkhat banjai us kan ngatharai gadi suicidal thoughts dan menam suicidal thoughts ma mi nam kwa ban kan thi tu ka trok ne ka suicidal thought ngala attempt ban suicide dia la san sien ni but not on that day ha ka por bang di shwa namar ba ngakhi da ke jingmut bangam kwa bandi henry kamet kapan be mah yu tu kapan be ke tu ka bangi ong ka withdrawals ke jing jenjar kamet ke anxiety ke jing bomhun kamet la sulong wir mah ha tu ka por ma bakwa ban yap no nomar ba yu kum ni la ngala rai te men met banganum di su bible ru labat la pulihi baro simit banganum di su tang suki men step ka ju asan sin kris ngala persyang ban peniap lade ka bakhadu ngakamau ti ngatharai email num tip ya ni I don imi hing dang imi maka mau hakata sengi ngaru langia ngadon dawai kuli sibun ma bang isi khot ki SP ngabam lai photoli season bam ngabam la ko ayam no ngam tip hiru ngala blackout dapor bang kendit daka mlu sudah daka nong mlu kum sojo ngaka mau ngawal nganda pej ngala apre and then so dawai kuli lu bami na ketin lu dang bon I mi jadu kan ni ngasarai ila klat no na ni perse ngaka tharai klem ye thu I me beje ayu yang ngata sengi
Dam day badon imi je kata ka fifth time mga persang priya beli try ngaru la ngala hair na try si drong kan. Jangan te ban ong hi ha kata ka sngi ba khlat men ngaklam ko ayap la. Kadon ba jing ngorem ma, jing ngorem ta kadon tambah not on that day pang khlam ko. On that day pat kadon ma tu ka jingmut naladi ba em. Men namar ba imei la struggle palat ma bro si jingim. Kibrio ki bapet yang nang menta ki namut try bengi digi kun ruspa men khaman man yang ruspa ki wan dagi yang besu subyang gaja ke subyang ka kau ka do ke yu namar ba email la de baksar palat ngakama po dang rit mengi ing indawan suti email no mati me isu jan yu ka khaman adu mentai msai su da menta jongi ma takata ngolong tip ka don ni ma ka tu ka jing tendung ke jing tip lem na po bolin kut jing im jonga tang ni la men rum don chu para rum don chu boleh kan kut ke jing im jonga tang ni boleh ngam di tau long ha katu ke jing keren akwan ma sa ego ru ong boleh de la aku dap senrang la mangan wan la jing kela ke jing ele ka don tambah karai lu kala don banu dun tu singi ngahab ban pedim mi kerteng jong men imi e jim do i men ni klem i banga kala de imi e shop in klad ila yo i me bang kala tang kata ngahon namar don kapor ba imi e i hab ai pisai nga bangan di drops namar ban yai la yai kum temen nama ban yai tho la yai ko kum ni hatu por kan kerta kan no arpusau senam ngakama wan daya cepo yung sijang abbe hadun dali tri imi tri sorkar na abbe hadun dayo kali imi tamar yo kali imi ngalaki nama menurut bamja tamar khamat imi menurut disha hakmat mi e pa kendiat long lai long perlok ma mi e ngakama wan daya cepo ngala hiar kumu temen ma hiar kum temen ban disim pilasha rumla ngakana ai mi e kata kapisa ai to pol isu ong ikeren deketin sinong mai yang kat nei mil along bro ni am deketin sinong ong kat ni mut kat tu tengka bi ai mil along brio ni mut ngala kat tu namar bal awit ka withdrawals ma kalaban ai pisah kena bangan nong brio ma namar ka jingim jongi ki nong di ni kelong tu ke di ban long normal dala long normal di ban buat dala buat la di biang ketu ma ka cycle sakut be sulong round bikum ni tak ada ban light na ketu cycle ma ka jingele la sulong to ngilat untuk vicious cycle jong memo mentang ya poi saka kendiat namar ba nga kwa mentip ka por memilih school but ha tu ko por milik school siapo siate sinong ni sabar macam masih avoid bani tu ikerteng school namar ba nga kwa ma bani tom ni bon ha ba yang balai mem ju thokot ke biografi jong me ingat katu ngan sawan sibit na alur katu mo ngam ju kwa ma ban tho ke studi ke jong namar kibun ma kibriu kiba unknowingly kiba contribute ke jinglong ke jonga ban ngop ke drugs la kalong hayeng hasem haskul la ni ki colleges iu tai ngatip ba kade ke jing duna nanga hi tang balong kitu ki atmosphere ki environment ka banga ni kitu ki contribute bahai ke banga long mentam ya dengan num kwa than ban nyeu ya ke school le ngam kwa ma pun but nam namar maki du ki kwa ke banga ban ai jing bahai nga long ni man du class 4 nga sha boarding school ngidei na nong kendong adon lupa haying hasem kaying kasem jungi kalong dysfunctional ngiwan hi na kaying ka ba long kendram he ba ai nong kumno nga he klem ukpa ko mong chuong ka kemi jonga hi ka de ukpa jonga ka kemi jonga hi di mama ka kemi jonga di men ka kemi jonga ka di baro hi ka jingem jonga akan mau porwa ilej bo hostel yang ban light hi kendrum kendram an chuong no ka jingi de kiat asnong jungi ilej menchuan nong kumno menya cakamat menur sakut apata menur sakadiang ro apata menur san kat sebur apata bedi ban light na katu email akajing la kajogi bu boarding school ma hendai da poi boarding school katu ma kajing long inferiority ma kajing long sngorit yel di ngawan nong kendong boarding school don di kelajat don di na school ki bala along nong no ki ba i hi-fi kwa ma ban long kum ki bu jinglong me ki nem tai kat bale ma ki le lang namar bale dam le kum bale ma ki du perlok la ti to melaya ling bahati ki por school bangina mi keren ru tu ti dengi laya fast forward namar nga fast forward kendiat kendu pat ime hak po dang lik kelas hapo Sid Edmund so me kendu yang andala alej nong kumno nga tau sumaria pas na boarding school na UM nga kamau 2001 ma ngali join po St Anthony's yang puli economics nga kamau ha ka final year exams nga krimni tho ma namar beli yu la jur pal ka jingdi nga kamau bu para jonga beli tho exam sang tu ka por hi utau baklan no to basau nga kamau por bu li tho ma UM nga batai lut nga ma ke economics
Bau lu tu late talk dah tu kejing talk ke jonga upas ngai la dia kem late talk la tu exams. Sakut blackout cepo bedi tiar di tar. Sakut blackout kendit dalam akut exams. Dan ada nak tapat benong man continue yang final year kem ko asyuk. Dan ngalek no ngalit no syarihab. Dalami na rehab pala suthaj ben late same college same kaju ke environment kaju ke air chuang nom no. Temare no cepo enmans. Dere mare biang saya tak boarding school. Na boarding school nang tata mare late BA first year cak be biang. Cak be biang tengah sapoi pada man sengi kendu. Ngia kan. Ho namang kendu me tu kepor ba nganam dan surely tu ke sharp memory ba du tata ban ken mau tu tambah kidan hi kendiat mengia kendu ha tu kepor bomde ha du tata regular. Ngar ngam tip ya ka status zoom jong me tu kepor. Possibly nak pen batai ke aku tu kepor 2010 dera 2010 kalak mendi tu hi snap hakatu kapor actively ngala adon ban kini ki NGO ban tray ban you tambalong naka addiction lu ngala sang jengai but they how to snam him mengatip pile dia bangadon HIV lu after getting clean for 2 years abdin bangala khoi no drugs are snam how to use snam ngatip henry kumun chuang no omdan talent man kumbi kadang ngoyele be ban wan chapo class me kenmau hilu to kapor tang rai kho kenmau la dami na yeng sha ben thap du mau san kilo yo be clear yo hair por me lalong kum ta me federate te me shu tu me la ya me sau pu ar kilo tu kapor ni mentapot te me kan me ikum bo he me me nga te bari ngomot man kali kum ni me kani ka halor kani ka HIV status akapon me bana me long noli me tip ila di tu first time kalong kum noli mentally bemi nomor kadi psycho analysis sang ni bunsin ka ta du jur ya karu kombor perkhat marni barok nginem la bendeng ka bor perkhat ka baklan ngala benong lesi kidan ki baklan lesi kidan ka middle kidan lesi kidan apo ti haladi ka marsen bana pun la dei pun melong ngala dan ni kenyang jingpang melale ku ngala de macam meneng ong sansin ni ba nga attempt ni ledi ban suicide ka tu di podang di drugs dah kenal so kan ni gawe ke insiden ni imat riusin ngala le ban peniap le dengan klaim attempt pan ngala kadang sudai kejing perkhat ngaka mau por bangayo e result sa HIV ngapet kita reaktif bahap dan kamban wan le test biang sibun ban habdi dawai kenim tai ngala thit hi me drug sibun tu kapor 2010 ngaka mau ngadon po civil hospital po Pulau Civil Hospital ngala thit di tau drug sa kapor jongi nang di tu kitin golden mah ngala thit artin ni mendei bong bandi ban buat ngalong be sitin ban bu ekstra yo ngamiap sitin dah bandung baik ban klat aduh kata ha tadon bok ki tu kapor ngakendu yu counselor ba tu ni si imyong ngakendu i ti yong ba pet bari pilaya le pilaya kun ni jingkerni la arsnam menta an long ka seiso ma bali pi mi kun ni jing pang ro kum pi kun ni ka ya kini ka HIV kan namar ngandapit menta ka di sama ka HIV ka diabetes, hypertension, bat ka addiction ni. Kini jingpang kiba mdan dawai ban penjadu. Men ham immat kini baro serta. Kalau ngadu kata diabetes rumdan dawai ban penjadu ka hypertension rumdan, addiction rumdan, HIV rumdan. Le ngila ban arrest mai, ngila ban tek la kam mai kini jingpang. Ta with that he in mind ngasus ngap no yuta counselor ngale chiem. Tambah ngelarai ngalong lupai counselor mah support. Ngong ba ngan peni be email kini report lada ngayok jing kersan na yeng biang dalam yok jing kersan na ledi la don dokter dung dai happy amut bem tai ma lech email ngi ba kau bali ni tu nga mladi hi man stu nomor ba record marwe la su yu marwe bi ma bapli ma ngalit pen email ngong tip mentas ngin dia ngong kan mau ngalit pen email da report akan mau ka tu ma ba kran email ma tang ngasi ong ki brio ba hakapor bu brio long hakapor bu syam itu lowest point len itu most vulnerable point hejing im jongu kitu ki kentin ba mekran nem da menang ban kran nang tu brio la im la long ko make it or break it mah ngomong ibe day hakatu kapor por bangalit pen email yong email kejing im ba im mamela da memyo kum kan ni menyo okay kadai mo ong ni nomor momentan ni kran wan haktin brio ko to ketelit la da nang ban pendon kam tuju telit ula ban penlong ngi ubri babaru la ban penlong ngi ubri basniu ngila ban niu peni sniu iwe tang le si gede katu bah kade te por banga peni ta report yong gum ni sabai ten
Kajing im ka ba im mamela da memyo kum gani kajing pang menyo sa kaite. Kajing di drugs ka jong me, kajing ayu ka jong me, yong bimta. Hindi uang pet ngi degi Kristan. Ubriu manu-manu ru kila ban penjulor ya kamet. Ya kamen sim don bala ban penjulor. It's time for you to go and save your soul mayong. Kadai me ba men pen im no e kamen sim, kamet tem lile. Ublei unum shim hi kamet jongi ngin dal atep lakut. Ublei un pet kani ka badon hapo. Takadau kilit pen im me tu ka badon hapo. Nadu kata sengi hadu matama. No turning back. Nganam jam hadu kata tamang shwa bangan yo nga kiklet. Ong save your soul. Ya kamen sim merium de. Ngila lose humanity de meken mem ta. Mamen ngan syukran ni kajing sha. Ting ngile kanu ngi preach tang dui practice ngi practice re. Ngilong very judgmental ting mentah hakani ke perthai ngi judge palat. Is it because ngila long kalalong kaduna palat katu kajing syampang hangi? Kamdai kajing syampang ma kadai kajing tiplem ko jongi ma ka belayap ha ka jinglong brio ko jongi kan. Pili ngati babon ki problems ki bon kini kitai ki ba don hakim lang salang ki ko mata ini ke HIV ro ka bon unong bukan ngop ha ni di drugs babon ngi train nam ta ki tu ki brio nomar ngai la di ngayo ka ni kajing ai lang ba kajing age ma nam ta kajing age ta ka taw ma ngaya de kini ho ki brio ba pet yang anong ai ba ta tu kum tai le ba kren rib le ho i mat kren ya ki khna jong ngarong si ong kum tai kinda kren ki brio kinda kren ben lu nginum poi du jok kina yo ro nginum poi beneng mah tak tahu habayarap yenu ki brio am ngasi jong na ya pet teme ke iba ule na ya pet ke ule babakla ne ule ke badai ne namar ngimdi teme ki ble ngi kajing bisar kan don bi teh bojrong teme ngasi ong kata be ngakwa banwan ra hau ki brio larang ikwa ai banwan ra jing kelah ke imlang salang ke jongi metep ngidei be ban address ya kajing mah mdi ban pet brio kajing bisar ayo beli mun bisar ayun bisar ublay namar menu wad damene wad dangane ngin ngat lo dah kajing bisar jong ublay kajing bisar ayun bisar ublay nga badai ban ay kajing yarap jong me kat bangla nganai lut tak kadau me ka bangaong ne ni dei ban long biang kibri ki bawan ra be kajing tiplem me pe lada nga nganut ban sakhi me lade lada ngi im kum brio lada ngi don kajing e li da ngapet lada du botu ne bokum ni kum tai ka don ka an ka don ka kendon ki bun ni ndi nga me kum brio me tama me di drugs ngan syok ne ngan bom ne me de HIV ngan kinpo ne ngan nom sha lang ne me ban wan lang him lang sa lang ka syong katu ma ngi di ban wiang no kum ki tu kajing perkhat ma wan ra be kajing e mu nga yo kris yubu me don HIV nga ka duty jo nga bangan pet ba me mendi dawai nang man lagi ke bro dama de body drugs ka duty jo nga ka de ban ai kajing selok ye me ya katu kajing bakla jong utu ai bisa ruble ka don ka an ma henry para brio ma ai so kajing e mu ai so kajing e ladang i treat e ki brio kum ki maran sen lanu tu brio un sedang long kum umrat tapi pet ke bajia menta ke basusi in suang bin no ha kan ni kajing show kajing tiet ngam keno e kini ke bajia menta kadi ke bajia menta ile ke long kum ong ki brio la dir palat kini ki kena badi drug sementara ke sedang saban ke attitude ke behavior jong ki mala long kum ki marat namar ngila penbelian palat yaki bangin sim ban treat kum kimaran ban kenya ki bagi kimarat kita ki scum of the society ki bamdon kor ki bamdon iru mah ki imlang salang sisin mangi kenpo ki tur ki perkhat yal dia bagi long time la dayu marat ila dayu brio ngi ken bu ding marat utu marat ula behave kum marat me don akor don jing tiblem su uturu le kan bamon pe ki jing dia bamenta ke jing pen aptari yang tu ke jing tu jing thiam balai kitu ki beri ki batip ningkong ya kani ke problem ngolong mensya por bengi highlight ya HIV badi drugs me nadu 2008 2009 2010 ngila ong bakani ke problem ke dan hamikla baru khoi denial in denial dan baksim mi kabu hoi bengi dan ke drugs problem to ngini lek biang hang tu te hak itu kisnem medang dan ni em kum kita ki data deme kan mau deme dang mentah ke memory long deme ya keren mela namla man ong namar beli lada kadi ke ticking time bomb atau pod yang keren ke Meghalaya te beli pat ki atau pod ki sausnem mengidan denial beli ngi deny ya kani ngang sukum lo makres beli ngi deny kan tambalong kadon ka jing bom kwa ban kit kli mah lani ngi don ka jing nong kum no kasih ke ngilong laid back mah lahe
ngin dapit kinu kijing baje hari emlang salang mensha por bangi keren ya sipang ibun kidong apo sulong bangi let bangi mud ban pelong awareness program kum kani ka problem dei me jongi kani te kadi ka problem jong kena lusai gi kena naga me badi drugs kena kasi jongi to badi kiat me kum ta por bangi ong HIV ru nang mud be kadi kijing pang unong wei por bangi ong ke drugs bun ong be kijing pang jongi wei ngi ong ki bangin le kini ki counseling center bangin yo bante la kam lu to ko por Muntan na ba ban ya ai ka kti ko ka diang bam dei tema ka problem jonga menta pat pet la bethe yam bom tamba kum nga ong ngasi ekren ban ma kampat long tulit mai ka im lang sa lang ka jongi kampat long tulit ting mela banai mela ban khendiat ban batai hakanu kaliang bakala ban wan kita ki stakeholders ba kum ong paring ni stakeholders ni kementa ki dan ki la ban di educational institutions ki la ban di ki community kila mandi ka balang kala mandi faith based organizations man kila ban wan lang tu ban pull in namar ngila dan we are at war tu man at the moment te kumnu pat ngila ban resolve namar ngina fight lang united ni mandi ban pra ngap ya dan lang kum kawi ban eradicate ni te memela ban ai na kaliang ladangi kwa hi ban wan ra jingkala kamtam hambai ni ban new drugs ngihaban sutu ru baka kapor kelak mo dan kidon kijing start sayan ru ki badan kadon ru ka nongkom no ka jingej ru kadon da kembo memtan ki feed based organization ma pe ngai la di ngej bi ngamlong religious ngam de ubri ubolong religious yu to long spiritual ngej bi ba ka jingej ma ngai la di ta kata bi ka jingej lengkap ber ki medical intervention scientific intervention kini me kidi bania tri kamlang ban wan ra jingkala lada ngasu ngej be hakani kajing kidon hadu mentali bancu dwai be ban kala yu beri wem bon ma ki bahiyang pe ngane thu nga story me men sha por banga di drugs pelan email la wan ra mtip chu kan no balang ban wan dwai nga kan ma ule la long ko jok nga kama ule gawi ka balang ka bawan ki wan lai ngut songut kila ta om yang lu di kini kita tu bangadon pat kila ya dwai ma karu kom dwai jom ki ma ngas thu ko baki ngiat man khli bangan kelon tip kimut kum nur ngam tip mai katu ngaru pat kata ka jing tieng ngaru pen ma pen kita ru nang dwai nang ile ban ngiat ngaru pen me ta kendong ni dapur bakim la su yang ban ngiat nga kema me yong ki ong i me kum no uni la song do tau men sim soitan ngal ong la goi tau men sim soitan tok su soitan ne men sim soitan kum tai gi kran te me mel along ko exorcist mela long kum tu me ta ka dau me ha exercise me ngatip ila di baklem ka jing dwai klem ka jing don jong utrai kan ra ka jing im jong ngam long kum balong menta henry dengkat berkatu ma ngadon kami ki medical intervention ngadon kami ka scientific intervention kum ki dawai ki bathamai ban penlong beri yang aku bangalong menta gin hap ya don ka jing tri lang ma ngimla me ban tri in sailu ba otang kani la biang tangkatu la biang hap ya don kam lang ka jing tri brokot ngi don kam yang kam tam ngi de ban bu ki beri ki batri kum ini kam ga si ong be kini man ka puan ngan ong be ngan ong hadu menta ki NGOs kini ki seng ba pher ki batri nam tau drops batri nam ta ka HIV bateri nam tawa kini bar khoi ki issue ba pher ngidei ban bu yaki ki jingkeli la khatsan ar pos nem phile yu la beli ngong kata kan itu ngai me Chris pej mentangi bon ba gini ki jing longki news ngi ki sengi kena drugs ki yo kena ki yo bat kum nem tai ki jing dia ki ba man kesngi ngi po khut bon ma ngangam kuno su kini ki seng ki hap kum ke imlang salang ki don ni ma ke jinggit kli ban ya dai ke imlang salang kini ru kim bakla tambah kitu kena ru kim bakla ma syai kini ki ni hab ban bu accountability kitu ki beri ki banang ni kani ke bajia ni kalau ada ke manifestation ke bajia kani ke mentah bah hab ya abit bebunong tu palat mentah hab ya pej ukna ubatim si giri temen lu tuhi kini ki NGO banadu mensya ki belade ban ai ke counseling ki belade ban ai ke jingerap ni kena senu ki ja habaladon kini balik kini kena kan ni klem akor habaladon kini balik kini kena ki yo HIV lut habaladon kini ki NGO balak khatsan arpos nam balik kini kena yo FC lut ngihab ban bu ka accountability me dak tinong wengi ong nei tu ka accountability me kini ki NGO ki balak khatsan kat arpos nam kili ayu balik kini kena ki longgum ni ke sarkar kal ai ke pisah kenapa ka kumki organization kum kam kelai AIDS kila ai ka pisah bania dai kini ki jingpang bania dai kini ki boleh
Ukna sya bandrung ha NGO don HIV, undal arung ha NGO yo HIV. Habaki syringe la ai bathamai ban laj ya kajing yebit. Ukna uba sya banwan hapo NGO dang kham don burom kendiat. Mentam dami nang tu NGO tang ban keren beriu nang su. Nah ni hab banong accountable mai kini ro kem lang salang. Ni hab banwan ra modern kumongong baik modern problems kidon kami modern solutions. Ki MSW jongi ki bayo. Gidi ban pet lu ki problem ku boong mane ban mai opportunities ma. Kini ki kabu mah, apa bun kum gini kena ngibun tu bagi kena ki start ru ki MSW ki bun, social work students ki babun, penon kam no iki. Namar kata ngapoi keren sisin ngatarai kani kadai halor umdai tang ban me. Ngayok ban puli kani ka kot mo. Kadai ka kot thma me masyid stana thma me kali yang mane ba halor kini ki drug related ngam danang tadi kini tangong ngapat bang ngasutana kini ki tangkat thma mi dengan da puli dengan da koi ka kot me mission man and me jong we Delta Force officer. Uthok me to ka last few chapters wong ba in every crisis aktin pareng mo. How every crisis there's an opportunity. Hakajing ia hime kadan ka to opportunity bangin wat mangime kitu ki solutions kin wan hakatu ko por. Te danum dan hakum kani ka kenti menta mangi megalia. Ngila ne ban recover back. Kumau ya kan ka imlang salang jungi me nomor ni gadi ka imlang salang ka badai ka batip briu tip belai ngila namla man molam biang ka tu kumau ngi mena ka imlang salang ka padir ma kalajan poi kumau we are on the brink of explosion tambalong inang don still hope is there lada ni keno na batia ma kumba ni ong matan hap man ki problem ngi de man pet ya ka opportunity mai ka kabu ma ngidon kini ki problem ngidon ki kena kini ki body drugs ngidon kini ki HIV cases ki banang ki homegla ngidi man pet pa kabu ma ngibon ta magi social work student ki bala ada puliru ka jing start science ro kala nang kiu ta ma ka medical intervention ro kala nang kiu ta ma ngi pa ngim penon kam mai kini ngim penon kam larang ngi pet ya ki drug addict babon ngidi man pet baki social worker ro kila kiu ma ngide man ai kabui kini ma bantre namar kini kila alik puli ta me kini bi ki opportunities ki don bet and kami kala jongi ile hadu menta kris ngong namar ba ngidon ni sort of ka jing ya suthu pat parabri kin dian kanonga bangidang ya kwa ai me bantre lang ka tu me ko bi tanat indalong kumnu kinu kiseng lu ngadang itu ba kidang don hi tu jing ya kwa tre lang ngide ban sim kabu ko mi kitu ma bangin penteli biang bangin tre ma ban attack e kanu ko problem ma amde ba ong attack you brio ngide ban attack you kumbang si ong hi ka addiction menta kala dik symptom ni dan menu na preng jongi na ni ka sarkar ni kisang bahalang na ni buat dangiru banong ban identify ki cost ma bali ki kena jongi kilong kanu takada hongi ong udrox uai ayu kini kena abak imlang salang jongi kam la amanai ni lada udrox uai ke jing singan lada udrox uai ke jing sultanat bali ki imlang salang jongi la mong manai kita ini ban perkat ma ngimdei su ban perkat ke ke jing sniu bo mi udrox na ngitip lut jing sniu tu mai rutip ngarutip ade henry ngidi ban pek ke ka bau drugs ula banai bakini kena kilit pai bi situ bar ka bai drugs ngiru ide men ngai mang salang ban lej ai namu men kli me kani kan mau ni ka tarif ngalajan ki klet kani ka tarif ma gini singa pek nga udon tramu ai kiti tarif ba 50% ni ka India ki ong na ba bangishim penyang men Rusia ma tungong elan kli no bari kan ketabat kumnu pat iki dawai namar sisin omas pang pharmaceutical industry ne ke tepen ni nga pang tu ko lalong technical bali let's hope tambah ini le nai penlong technical part mai pat sho ka khandai nyo pho ni khindiat li history khna ma men sto ba sho ka khandai spa nyo pho ka India ka jinglut jong ka India ka lut ba ka ba import yaki dawai ke Indira Gandhi hau khandai hakikat khandai spa nyopo ish itu ko ong bakat kani ke middle ka kani ke emergency dan napo kadi ke jongi bali ngin chutiet be kina wai ki banabar bali ke India kamla mansna dawai nisna me ta kadawai but lengba ke jingle jongi Indira Gandhi me de mentip mentaba ke India ke de ke pharmacy ya kiri ki beduk ki Thailand Brazil Nigeria Cambodia wad ka Mexico Colombia baru khit ki thit dawai ni India namar beli you
ki India kinda yo we are very good apo ban reverse engineer yo dawai ma utu dawai ba pemi gitu company le si lai pesan nangka ngi ki Indian pharmacy ngi lemno ngi reverse engineer itu dawai ngi sna ha kador bakasan nangka atangka nei na tar kom watmut baka sarkar ka bha ba babun palat ki HIV lani babun palat ka TB ka sarkar ka ai dawai AMM ngidi ban ai jingai ngu gini ki ngidi ban ai ngu gini ki pharmacy ki generic pharmacy ki bangi jukhat badan na po India kini ki sim itu dawai barem ki bangi ki biriu pai ba ngim la ban thiet ki sim uni dawai ki reverse engineer ki ai da kador barit de hakta man dala hab dor dawai sarkar India kala la man thiet dawai da dei bi sisa butu dawai urem bai kumba wan original companies ma hadu mata pe kum ki HIV nong por ba mi ning kong dawai HIV si benai $1,000 ni thi lanu nga la yap ma khat sang snam sin poi dei ba like kata ka dei na ka jingle Indira Gandhi kini ki jinlik pharmacy jungi ki yo ban sna dawai le ki yo ban sna dawai bat ki sna ta dawai ki la ban pen mi kini ki jinlik dawai ki bala ban i wanda ka TB ru kalong kam ta ndala mi kini ki pharmacy ka sarkar kala la ban thit ni kini ki pharmacy kini ki pharma company ka sam ban me so pai ba Henry shwaban pois to starif jong me Henry ngidi ban pej ba hau arajar khat ar ma kamau bangi protes po Delhi ngi siaset ke EU ke European Union ke mut banwan yele namar ke India ke habrung ma hapo World Trade Organization te ki boni technical ngan batai than Henry ke India banrung hang tu kan hap ailat be gini company ki dawai barem-barem bende he India ma daka jingdi hitu ki dawai barem India ke India kan hap khang no ikini ki jinlik companies si sien bakhang ikini ngini upload mangi ma uduk kusuk itu ngimla tu man thiet dawai kan jingrem tu ka sarkar India kamla hi man thiet nomor bunu ba pang TB bunu ba HIV te kumlun la thiet du tu dawai barem ta kadau kini ki EU ki mut wan attack ki Indian market ma na market tip medi man tip ba ka business ka ba heta ma po pertai ka de ka koi ka khia ta kadau ba hadum ta arajar khatar ngilik protes ya tu namar hadin arfos nam ka sarkar India lada me invent ki AKM ka ai latang arfos nam hadin arfos nam manu ru la ban sna po India kalong ta ma subu nga invent yu we dawai ngalap yu we dawai ka sarkar India lani ki barok hoj po pertai hi ki ai por arfos nam hadin arfos nam memla su ban bat bor yu tu dawai ban ong tang manga ban sna hadin arfos nam ki dawai la ban sna manu mela an sna men da don ki means ngai la ban sna de ha taru kom me her doru dawai HIV but de ha takaru kom baki Indian generic pharmacy klan ki kiu de kini ki ri na west kini ki EU European Union ki wan men sha po free trade agreement bar ketu ho ki FTA ketu bangile ho arajar kada sha set jail ru banile itu dawai ho sha set jail saus ni po sab darjam ho por bangile uni hepatitis wan mut baka sarkar ka IA nomor belabun hepatitis CM ngia saat hi ngi abom hi po Delhi hadu banda yo ai uni jing sumar mo ya ki dawai TB rubun ki bangile anta U3HP dawai ban yadai ban yo TB dan u 1HP ru dan mentangi dang ya saat so yo TB lam te kani ke jinglong ka tarif kumba ong Donald Trump kumun chukain ma kanwan ra ya ke jingrem jong dawai po di India namar ba ho Donald Trump on pendrem kini ki dawai kini ki dawai kin wan kin don ki dawai ki kham kerpang ru ki generic companies jongi ki nomla ada ban sinai ki dawai mo kan ha ni ka market ni po kam tam not east kan longum no kan kata me namar hadu mentahi ngi de ban kan mau me haba de bat kuliang dawai ka sarkar India ki thit ni dawai kham tam ki HIV drugs metip lengba ki pisa bawan na po global fund me tebun kini ki donor sapo global fund kila dangwiang me la di ne India to kila dangwiang ni India namar bali kita ris kini me kila dang kiu to munu ban di dawai hang tu la ti benum yo nong benum e yesu ma te dakin dawan ru kin khang lat pa kini ki companies man snai ki jing medicine de hang ta ma bang sayap di metu ko sha shibet yo melak peja tarif le menang tarif te ngina ya keren ni ak ta ba ki brio ki bepet ngi le se ki la ban no di sel drug addict usio keren be kumni ke jingele jongi ki babon ngidon ki whistle blowers na po prime minister office tang sudan bamut patent yu dawai bamut ban bat bi yu dawai banum ai la di ki we ban sna ngila file case don ki dawai ta kata wat yu dawai cancer ni ong ban sedang manele no namaru dawai cancer ru rempalan henry minta ki la sedang don kini ki companies ka patent ke jingbat bor ke jongki company itu dawai arpos nam kal akut ta kadau kini ki dawai ki balalaj ni ngim ailat kini ki company ban yo obat borsa
hapok ka section jong ke India ka don kata ka section 3D ma bangila ban banginum sha ai company man le kum ni ta ka daw ngi le kum no batang subak la tek ngi ai kes ngi tho kini ki bon ma ki kes bang le ka company kum ka Gilead ka Work Hard and then ka kira abon ki company ki ba sipla ko long kum no man ka sipla de ka generic ka sipla ta ka sna ki Indian generic ki generic sipla man chang songa kan ke rap badi tu ko orang Afrika ru kalau kum no ya ke bementa pat ya bementa ki ngiting na lamar ba kini ki menta ke European Union jing sipor kala akutli menta kala sedang wan biang namarkan hab ile trade ke India to some extent kan cha pressurize ma man EU kini tambah when it comes to life saving drugs iki dawai ki bapen embrio ma ki bakta ki jing embrio nginum ailan ma bakin EU ngin ile wangi don ka jing dei begini Supreme Court lawyers ki bangi file ki patent ngi file PIL ngi file ki bun ki bangi ile ma ka politics on HIV medicine hepatitis TB kini medicine kibun wat ya ke TB ru lada amdon HIV ni gini kiri ki baduk ki babun ka burden jong TB ni kini benaingu bami jingpang HIV metib boleh lada umdon HIV namaru HIV tu kata ke immune system ai ke boriada jong brio te ka TB kam le te bagi jingpang jong kiri berus pa mede mentib kata ka TB ke di jingpang sisa tang jong kiri baduk kum ke India Sri Lanka Bangladesh kini kiri baduk sisa ki mensha ke ki high TB burden countries henreina ke jingdon HIV syawesru HIV sisin bak immune system ka down ho brio ka jingpang baningkong bu brio nyo ka di TB kata-kata ma kini ki bana west ki brio ki bana po kari nongwei kari west ki chiong no ki bana sa Amerika na Europe man chiong no na ka jingdon HIV kamen jongki ka telot ki yo TB dei nang ta members dang mi bagi global fund on TB on AIDS and malaria la dam don HIV wat mud bahdum tangin yo fund si ke TB ruli wat mud ban indon any donation ngidei bantip baka fund si bahedo menta partai ke dei global fund on TB AIDS and malaria la dam dei baka west kayo jingpang TB na kadau HIV hadu mentangin nang tarai ke India tarai ke TB empala bante lakam kemun along kum ni menta ni ni temut sulong bai gai ka bajia west kemun ka kata sini buat dah kini nak kadang ka jingle jong ka UN mencangi dan kini USAID funding UNAID funding ni menta nak jingle jong utram kin pet no kini ki funders namar ka US kala withdraw na po ka funding po ka global fund bat kini ki World Bank kan kata lu di kini ki kam ki NGO bar kala kata he do menta namar most of the social issues po India ki le ki NGO da ka funds bawan nabar tak kadau ni jong ma kini ki companies badan menta CSR ngila sedang man ya keren baki India kini ki companies kila de ban shim gejingkit klik ma ban address yang social issues ngamut ben keli to katu melai melak pensyai saya ngamut wat ki pajba ki bepet ya kaniru le sing men benda nak ong mene apa senan tenis ke background apa economics melayok ben pendep teng ong ngana kata ngakwa ben yok ben kata halor katu ti dada ngilit nyok syakawai pat ke bentang aku hak ben keli kaying kesem narempi la jong kalong kumnu kala ben le kumnu pat ben shape yu kena bementa kala sebun nong ngin hab ban sedang ban keren mah kembas sedang no ngan suong no ngin hab ban sedang ya ka ban keren ya ka drugs ya ka songkha songman kembang juong hi ke HIV apa meklea kam dei ba ngamen dengan mene imat dia meni ngong ya pui keren ya pui keren syaban saya ketungan nong ba kini ki apa meklea mentangi don sipo hajar ngut ki brio ki badan yo HIV manu dia don sipo hajar ngut ki brio ki badan yo HIV ni Bana ka sipo hajar tang 100% ki badi kita ki brio badi drugs kita ki brio ki bakhayiman lani kita ki MSM lani ki gay community kendai persen na ki brio bayo HIV hapo meklaya hi ki yo anang ba ka songkha songman pathar umdei ki drugs addict umdei ki nong demand ki bayo HIV ba ki de ki imlang salang takadau haba me ong ye ka jingkit ki ka nayem ni hab banyak keren mah pe ko mga ong hi kelas ketu kejing keren dong ka memenah ni ong baki kemi ki pa menta ki kun menta ngila yo ki generation ki ba kham long fast ni ha kapor jongi sisin ba ong mi meyalang samla wadu songkha ngidang ngai nang don ketu kejing ngeyu hende ki kena menta
ka syong kha syong man lu kala senjor ma ki syong kha be ka ngam bisare ki mo they're all having sex kemun chu on kti nong we ki khana ki bakhan riu khat nyos nem khat plus nem khat khandai nem menta kila syong kha be ta ka dau na yeng meng la de hatu kat nut na yeng jongi banong bayu para la jong gi kon na jong banong pe ngi kwa hi ya phi ba phinum num long ko no banum le ni kam ban chong kha kloi la ni ban kita hi ma ki kam la ni ba phin di drugs e henry la da phi hab ban le la da jia ke ngo bahaya dai la di la ni ya dai ki brio kan nungut ma ki mi pa ban no de kren ta kondom wadu paru bari kun thrai ban batai on ki jing poi banai ki yu jung ki ngi dang le ran kini kum bang ong ma ka modern modern problems require modern solution ngin hab ban pentip bila di hukum nu mengin keren ki kon ma la kalong ha drugs la kalong ha ka syong kha syong man namar ki adolescent ki dan kumbalai po 100% na kata kasi po hajar ki di adolescent ki bayo HIV ma maka jing syong kha nong patharu la sulong khor ka tien ka jing syong kha klumar ki jong kini kena bat ka jing bom nang ban yada ya la di ma me trilang but migle it's control society max ngi adon ka jing trilang ki awareness program sensitization program habang yelej ban nong ko mo ngi dan ba ki Manba Foundation bat Manba Foundation ho ngadu bat relationship kadi gai mar ngakan ma relationship bat kaman ba hi galong ba kaman ba tu kapor ka pet ya u ki briu ki ba ngop ka jing kerni di drugs but nong ko mo basically ka approach ke jongki ke de harm reduction pe ban yele you drugs ki restart hi ki ong makadon tang lai lenti ka we bangi khat ka demand reduction man pendunai ke jingkwa drugs sapdengki beliau ke harm reduction man pendunai ke jingma ke bami nu drugs bat ke balai ke supply reduction man pendunai ke jingwan jong drugs ke jingwan jong drugs sapo ke idla ta ke tu kamdei than ka duty jongi wat la dangila man contribute khendiat tu ka tu kan dewe ka kamram jong ke ki bor han ma gitu ma kum ki pulit kum ki custom gini barok kai le ka kamram ke jongi kan dewe ka demand reduction ma harm reduction ka manbha ka hatu kapor ka yo project harm reduction kumno banyadai ke jing sapriang jong HIV hapdeng gini ki para khana di drugs tenang tahi ngapoi tre bat ka manbha ngapoi sya kum klain ngayo counseling dan hadin dan ngapoi pat bat ngapoi kum staff akan mau podang sedai lingkong kum volunteer hantu akan mau ngayo kasan spa si benai ka taru la smokeman tulok ime oh kasan spa si mele udah tu bat tu kapua ni mat ki jinglut empat ayu ka bos by bos nga kamau nang ni si snong si potong ka san ka ka bos ka bawan by syar pol adap ho ka subiang ni an hatu kapua ka jingkit clear nu kham duna man tu dan ka sedang ki ko tulop lai hajar dan ka poisan dan ka poin riu I had to struggle man ki beri ki i yang menta ki namut bau tu biang tu la long nong yalam NGO mintai ki beriu pa ki batip yang ki ima na do mga struggle and with all the health issues bang yo metep na do por wat da ngala snamet kan ni nga kamau nga yo so ka jimpang ba per ngai man la jan yo lot hi like no so ka jingyap bat ka TBM barok ki jimpang barok ki jing e ka jil na ka jing sa bom masnong na ka jing sa bom giseng na tu barok la tele no kum ni beli mem thokot no kumong ong yeme ngan thokot umlong namar a lot of people are going to get ki beriu bun ha ki bahayang bahasam jonga ngan thok kan kata ki school kan kata ki tele kum ni pinyi do me thokot kum mengiru i kidan ki kot ki bashidan ki sensor mes mapak sensor no kita kipat ti kalau kum ni ki kwa ban ni pe kum ngai i kan jing im jong me kadan ka we mo bari me adapt me improvise but me overcome kadai ka tu ka bakong sandu ka ba ngin hap hikai mo ngamut ong kum ni sa kowe ngakwa ban kali na menta bari kadai ba halor ki passion yung ki ingus tanat banne latnya ni kini ki ting ting ngai IMM shubun kamsa shunya bitu ka kali ka bolong rong dak long kali jong me rong i kalong kum tu kali badan ha Japan medan iu ke Japan Japan mana kini di passion na do man sama ngapet bitang ki brio beruspa abayo iya na oh manado nang rit ma kemau anda syong bos nu ila dia banyak tu driver banyak bos mana yang mencari don tu gigi berjerong gearbox ni tai tu ni mau nya tu nganang penbut narut ma ngasi i pa iki kun nong ki bakham don kam am dia bang bisini
Dia begini nyak mah kejeng kerku iki tu kapur. Myok tu mana tu kapur hable mentah hadu mentah ki ong perlok mela sau postnya menang le gini ki nganong kum kan di passion ngakwa na du mentra. Ngastonat lah man modified kali ngastonat ban off-roading ya don ki team sebenarnya kan ki bayo le cedu sapo goa ru RFC ho ki don ki team gitu ya don lang tambah kelam yo lain nama yo sim syuti kan sang sengi bayrut memang yo milik bet ujung lari mukem dah amde na lari mukem de juga jong wiki karkuar katu KTM yo dan u represent de veni nongrum badu bakhatrai jong ahi orlan karam noi ki yo sponsorship na government yo ki yo ka kadiru kum ka jengker ku lani ka nam baki wan ra ke jela namar ba ka first RFC ba ka jela Meghalaya ka kalin ka yo ban mentang it's a huge ayu tambah mah ya tu tengadon hi kum tu ngadon ki perlok namar rangam don ni hobbies nga tharai dia try ngamlong sin cuma nalor ki ni ngidon ka NGO ka bagi khot ka Meghalaya State Network of Positive People hang tu menta ki brio ki bagi ka membership jongi kala ki 4,000 tam ho ha Meghalaya ngidon si 10,000 not ki brio badon HIV tambah ki members la jong pang ngidon la ka jong ma apa ka seng kala ki 4,000 tam and then ban kentiu ya kini ka quality of life apa yang ki kena ki ba ngapa kini jing di drugs man ra ya ki si jingkela te mentang ila don kumba aspartam ki kena ki bla laj na ka drugs su badlang ba kini ki aspartam ngut ki kena ngiele kumno ban kring chui ki wi kena ma te laj nang turu ngiele ki polisi and then ngadon so ki khlung lu sopo is Jaintia Hills si spa khat khandai ngut ki khlung ki ba em ba du HIV menakani ka pungkut no ka social welfare ka pisah du mentah nang lut bit na plala jong ki bon ma ki tension and then email ka met muklan ki na klan show hospital hamare apa you shouldn't bok bamtau pu para ru la kham ki clean that ka bai dei bai mai deng la along ka lasting asar ru ngang su obrio hi ta la along ka jingkir khu ho na su yo lasia ma ta kita ma ki bon ma kini ki tension ngatip ba kumbang ong yemene dangam don ke gym bat kini ki off-roading kini ki bangale kini ki hobbies bangadon gum ya kali ngatharai ngala relapse la aslam ta kadau ma ka badon kam nga ong ikna ru banchu sange na ka drugs ka sukli kumnu ban sakut pada ka tu jing sange ka bah ta kadau you need to have something in your life come with stress and then entah mah takadau hatu kapor ngadang raiko apa ngasi penuan bayi kini ngakar mau por bang sedang ban mi amli ban tri kini kakam ban itu iski beliau bang ada HIV positif ngade drug addict ngopai wan ngapan ke jingkersan ngapan ke jingi tiblem ke jingi smutu nang kipai ba nasi pej hadi lajit makan mau hingga tu kapor mau saupu ar kilo kat ni iterpen kat ni ngapej ayin ngong try mela arab yang akat ni menkir no drugs ni kumno ngan yang kumni khmat ki brio ma bangan li jong ba ngadon HIV ngam lele ngadi nong di drugs mentang ala kelah batang supe lu brio nong ti nong di drugs pakai ma nong kum ta ma ndeng akan mau ma pe kum bang I'm not religious ngam di brio pamare jing mani man sandeli tang bang akan mau ma ketu tin beli buang balada me yang kerteng jong anu mai ni ma bang unung penleran ma ngayang me ma buklem penleran si sa ma beli tak tahu mangang si ong ki brio kejingit cuma kadai kawe ka atiar bangin da penan kam bahar ma ngi penan kam ngi kejingit half heartedly ngi penan kam kat ni penan kam ai mu kejingit kat ni ai be kejingit unconditional love ki brio pen mung la dakim kala ki brio de nang ta ma ngasdang ban nong kum no ngasdang ban mare sikini ki hobbies ki jonga sedang ban yele kai yu kum nim tai tang ba ngayo jing sneng ru ngasdang ban le bodybuilding man te kamet ngasdang ban he ngasdang ban yu blue klam peleran ngakan ma ho por bang le bodybuilding 2022 ngadang sudah pra keluh ndiali ngadang sudah pra ai ma si spa san po si spa ru po ko squat ngabu mar sing bu ngakhlem ngayo had attack usami ni 2022 oh dah ini sen dami i yang aswa ka tu ngakam he abani kanili 2022 ngakhlem hajim ngayo had attack ana tu kapol ngatip ma bang ada kadi ka had attack natip ngakhlem le ban sumar le di wud i samla jonga menta i di log jonga ngi syele chowudlan na po joa itu kapol ngadon placement ngayo placement po is Jaintia Hills kumu project officer
Ngasukhat ngilit chim dawai siapa Woodland ong you have to be under ICU ngatipat baka jingkit klik jonga namar next day ngan hap kendu upad ki kentei ki ba armet ki badon HIV bangan yele ban selong iki kumnu ban khai ki khun apo ka hospital khnam bakin lai jo HIV ki khlum tangas ngau banga ka jingkit klik jonga ka khamkhia ban hatu ta kata kami ba yo heart attack kum tahi tang sumare mi na po Woodland ngawan biang no clear ngapendep kami after 2 days hi imat one day ne 2 days kumta nga phone yu para to one shaw para kataru ngampat ICU banyak kali na marum shani ayu para banyak kali ma nya hi ta kali the Thursday nga poi support ni gram after 2 ne 3 days nga poi shani gram por baki test ka troponin level mut kata kajing don utau kajing sha attack u klong snam kadang don kitu ki doktor surprise lagi ong yo ada attack na du sengi Monday na wan sengi Thursday kumnu me em kindabu yang kibu hai ICU ngarakan mau ngapur kibu ICU ki om bandalit sabar umlong hap sabar bintu badang long healthy sungulong healthy men like me rum tu ngat ngaput begitu baru khat ngalet bet sisa beli ru ya da mana marba ndal ates kiwi umlon kam stand umlon kam tamang astu de jing di kui hima jing di cigarette hemoglobin jonga poi ar kam de ban poi dua tu there's a lot of things bakajing im jonga hi kai nga ba I have a lot of things to be grateful ma what you nong sure nu bang isi lu nei undale ka kam ba ne Chris nga ngani sha me yu ngabun ki breu bang isi bakar jinglong asap ke jongki tempat teng pa ki kren ni badayem ngan yang badula dole he kam badai unda di nong sure jonga ngan yang ma wada ki kisang balang ne kini ki breu bakunu kunuru ki don hi ki issue ke bang mustnat tambah ki bun pad hi ki issue bagi sim ka badayem nga kersan me ngalong ta hangahi ngakiar na ka drugs kandon be tagajing jit bandi ne bamdi ngamdi kamdan me in between ni nga bangon ong hooj lani em hapadeng jong ka hooj em dan era ka hooj mut ka hooj ke em manjit bitang artili ngamdan re ye ro hapadeng nga em ne hooj tangata be jing em jong akanya bangan sakri brio man sakri baik klem ganu jing asap bat kani jinglong jong ha ni Chris ngani tu nga ngam yo kam man ki brio ki om bangalong tu transparent too outspoken I will not manipulate reports nganum anong kumno nganum inflate di data ho ngam ngen ki outsider funders ki batip yang aku activist jong kami la da ki wan le projection ni ki no mai kam yang kitip ba I will not inflate I will not manipulate data ngam compromise ya ki integrity jong ngala de compromise kan no mak jingim jong ngaman sha balingan compromise menta and right now I'm working with people ngatrai na menta kam siem jong kibrio nganum compromise no ma tangan ai me ko we mo ko we gadi GK me general knowledge me dia tempat yang ame general knowledge golden triangle golden crescent tempat kan ni mah kabakta yang ya kari India mah ngilong kum sandwich mah menamun tip lah kena di drugs mekeli golden crescent golden triangle ajan poi tu mah golden triangle tu mensha student book ba warna ke jingkela don hi perlu bonong te bari damam kela men kela nong di drugs mem la pelu la gayo ong ta ngong yu dam pelu gayo dong la syasiat la aslam ni mah ong minta yu ngalak poi siki hapok border jong golden triangle dong ngalak poi mah la poi sinami tu apa 2000 Meli you stay 2000 ya ju buat perlok delikai poi hina I will not disclose everything ni I will not disclose anything tambah ngalak poi ke jinx new book but ke nongkum no ba India ngilong kum sandwich mah ngasi keren be kini balai kini ke crisis ka don pori India anda mepet hari India ru balai kini ke jing bonu drugs men pet ya ke Punjab Haryana stay ban men dapet ya ke North East Manipur Nagaland Mizoram kini ke Golden Triangle ke debe ke ri kum ke Laos Myanmar bat Thailand kini kinong penmi drugs yu tau heroin bagi kot ki klan mah ni banang te ke Golden Crescent utu si benai si teng mah si yang dua ini tu kasih kum tahi mah ke Afghanistan ke Iran bagai Pakistan dari Iran Afghanistan kita to Golden Crescent lu gadon lightly kiri kan si Golden Triangle lu gadon lightly kiri kiri ke klan taman penmi drugs sapo ke South Asia jongi tak kata mengilong kum sandwich mias ngo nang te nyamu drugs nang niru nyamu drugs ma kata gidi Golden Triangle bagi Golden Crescent and ka bama menta kalong ba ngimdon kamsu Golden Triangle ngimdon kamsu Golden Crescent pe kiri kakak kejela ke bahajan jongi kum kan Manipur kila snahi tu menta heroin ka bama kata ma ka bama
gidi man mai kata tak tahu ke jela ke jongi ngimpat long dir kampat dir me yangi nang ye yang terlilang kawai kampat dir Manipur menshau dan kampai mensha ni udrak tu hab yai lang baba ro khoi ban poi sa Manipur mentana Manipur sedang ban mi ki drugs ka drugs ka Manipur kelas sedang ban sna drugs mi i kat kubor po thauba le gitu ki factory na hirin kila sha ayu kata ma ka ba mai ngi kata ba north east jongi menta ki basna drugs la sang dan me ti bari ngamut men kali ni li ne nomor beli ba ni shit pek ba po ki series mo no akini ki snemot ngai la diru ngaship puli kiden ki kot halor narcotics mo te dang pek kiden kemo tu series Narcos Pablo Escobar Pablo Escobar te batai me khandiat ni ngilong pun ki ka tu ka imagination jungi ba kaya wild kaya chen e chatai ni perkhat le si ola ngila bandan Escobar le ha shalong ru na me kalia kani ke de jing sutu ngasi i comment jong gibri ru tang lai kren ki drugs baki don kita ki high level ki kini kita yam ame kala am padan high level tak tahu ngong gidang la ban le e ke jela jongi ame kala am dan high level dealer menong ban to Pablo Escobar we ban wan drugs ban long tu ki film lani ban long kum ka Manipur ba kum Mexico kum ki Delhi kini ki kiri ki jela bala he la he ame kala jongi gidang tang ki mid level babalai udrok su kun kan ikan niru babun palat kini mid level dadon be tang uwi u high level ngila ban dan no itu kli me lakut udrok selong balong mentra kama po Colombia kum nu kile Escobar hangi pa mdon me o kli kidan be kini mid level and ka mid level ke jongi pa mde de bong bagi itu lu we suduna kamai suduna ayu lithi udrok de perlait itu hangi dan be tang mid level dealers but ki peddlers and then kini body gidan betang kita gelai kerdan ban ngasih gitu ki comment ba oh high level ki sarkar kumni ngasutu ke jingrung jong drugs ke namar ke border jongi kamlong ma ke bolong secure kidan be ki tricks jong ki bri ban ran ra ki jing sneer ki yo be me ke ba kumni kamtai ring ide ban nang ban te lakam kini mid level drug dealer gini kimde kimdan high level hani ta kim paddan kita Pablo Escobar syam paddan namar ba mga siyo so ba gi long entang hakajing long brio mo kajing perkhat jungi kalen nyo shikiwe ki bentang in ongi danuta ti long kajing pensyai bawan name bala dan hapo ground la kanus nem la dan hakani ka entah lah kan rius nem total lah kat kendai ni as kum kadan ko kajing keren mo listen to the guy on the ground kadan bunsin ni hap tip yo brio bala dan hakatu ka benta la kat tusnem ula ban ai ngi kata ka knowledge la ni kata ka jing ai ka benta ka bami na me makalong ban hikai yang iru namar ku mangau liman ni ngam tim Escobar ban pensai la da don mas ki bas ngap ken da yepen hame kala jongi hi utau high level drug dealer wa long tau Pablo Escobar dan kimdan kita ki Pablo Escobar barsa kawe ru na katu jingmi na ka sarkar baki online lak drug dik dan ma katu de I think we need to really nongkom no man hab ban le research biang man you biang I think social welfare kala simti menta ban le gini ki interviews ban ki mapping ban wat bahai ki drug user lailak drug user tu mud hin jong me dan every house have a drug users memang and drug user can define whether this is injecting la new debris bla dung drugs bla kerni drugs na kumno na namar bangin dai khin dai sei kunja sei kiat ta along kumno ma 3 lakh drug users he injecting drug users kim dan rahe megla la de mediu minister mo kai minta me macam politics macam politics na macam politics na mele yuli jika minta sana Naya menjadi politik na. Dadai nga politician keren na without facts. Untum lili tu no accountability ma. Keren na mara tu. Tambah sorry. Joke apart. Minister jongi be comics sudah. I don't care if they mind. Tambah don bagi minister ki belong responsible ma. Okay. Barkadai kani hi kebajiah kejala jongi ma. Dadon ki department ki baterai bah nak jing trace ni gini stay jing bom klik gini syak kenok be ke sarkar ma. Kalong hi kata sat fact ma kadai jing sisa hi ke melang salang ma misiar mi ibah kamtam na media ile misiar mi ibah kumu ki keren na po assembly ke long syuti ama ka statement ke jongki teng ka speech ke jongki belong ayu tambah ngim dei pat ban bu sideline pa di ki beri ki bateri sisa ma markidan
menadai ngau minister menong kata menadai ngau minister revamp, re-strategize, re-introspect kita haban ya yang sedian go back to basics mubun dan ki problem ki jongi ki badan kam modern solution karukom tri pa kejongi ki don parki kumbaki ong ki basics of how to kumno ban ke basic kau de kumno bangin peju brio kumno bangi de ban ya keren para brio kumno kumbahi kai kiri mendai ki jongi kiri mendai ki jongi pe ke dorbar kare kata ke dorbar ya thiriamir lais ni sos ni nang long dorbar mentah pa long dorbar steng kenta la wai si steng kenta la wai kalau ngenta ke don kam banda dehi bangadon ha kabor kanya chuong ngakwa abangin ni perkhat ni shong biang and kumbang ong right man right job ngin ai ka kam ha ki brio ki bateri ai su kini ki NGO ki basu la sulong no tang namesake ki badale program la sule tang bandep banyo ai report banyo ai we have to have manading au minister badon hakabor ya ki brio kini ki NGOs kini ki bahapo ground nam ngan pan ke jingkit ke ka accountability jong ki ngila ai pisa IP kan ni ke output jong pi haba ngitung si kilo pan umi kan no pan haban thau ya kan no habala bei pisa hang tu habala bei pisa hang tu kan no mi nang tu ngi de ban thau gisang bandai bentau nama empat don tu memang tak ke mekanisme ban check ya kini ki working force apa ground pat what long ki office buat kumno dan accountability tre yang tu kat baman nah ngidei ban pan mentah pan jengken ko bong no ki you pan jengken la ai kat ni la bei kat ni pan jengken ai jengken kat no ke ko output jong pi are ni ai pisai pi ban pe ikna ban di drugs ban lain ni ki HIV don napi nang yo HIV don napi nang yo Hep C don napi nang yo STI man kuno entah apa pisah la ai ka output don napi nang bon man ki baja na treatment la ai ka sarkar ka pisah la ai ka jingirap kan ni ki bon ki social worker students ki ba wan menta ki ba mi menta ka specialty jo ki ngan dapet ka CV ka jongki ka lain ki ba puli metip Chris ka la best tambah kim don jakatre je kumta ki bang ong habangi i badon problem ka opportunity jongi ka don ngidon ki kena samla ki balong kum ki besit ram bantre ai lap noi kini batamai teng kini ki brio barem mem la sulong monotonous ma kan ketin kasino kum no kaju ma kim don chu batri sit ram nei takadau haban float ki expression of interest ai ban one ki NGO ki batamai ai ma pan idea naki Yes don gajing isong lang an arta ro haba yu i badon ki community ki bala ngamong community jongi ila haba ki i community kum ki drug using community ki HIV community haba ki wan chakmat ma takada ngong la ubrio ki ong tin kasi ubrio ba sha thar ha su sha ane ki usia ki tip na e bapang teng thar sia na kajat mun sei usia na skor akali to ki brio mun le kum no bagin solve ni ke problem hab ban wan ra lut an man ke department hab don kam ke jingi terilang mah ladang dingi dang ye tri po silos mah pait kum ke drug addiction kam dei mah tang kamande jong social welfare with drug addiction comes so many health problems kala dei pat so kamande jong health problems haba pait pe drug addiction why are these guys falling into drugs samar bam don kam don jam kala dei du ka kamram ka social integration ki welfare schemes kadon bentalot baro khaj bande trei ma lada health department nang mud bibadi tang jong mde ka kam jonga hang tu ma ka jingi teli ka jingi tip lang ka jingi wan lang ka jongi ku bangong ka jingi ka jongi bat ka jing tip ngila ma kam padir me la kam padir kidon kibri bong la li te la kam me isu hajaka ban ye comment nang tu ban ben drug addict ban ben UHIVM ngo bah ai no ti ka mon ka diang jong pi ban le e na maru bakren de bobon u batrei tum dan to ka bodybuilding ya yang la klet ma ban kli ne me mera ju compete ha po house nem bamut compete ngang yo ada tag na ma to 2022 ngan sapha ka duli utu badon ban nga yo Mr. Meghalaya physique ka gym yu ha po powerhouse gym ha po no thmai nong thmai kitu ki jong ngala ki mukim gitu mukim brothers good ti bari nga kwa ban kali menta nga tharai ngi ngala di ka por ba nga tharai ban kali ka message ka jongme bari ya ki kena samla namar mi iba kani ka jala wat meninru ngadang yo iba ki kena jongi isen iba ka unemployment rate kalas dang ban kiyo ki wat kam wat jam ka message yo me ya ki youngsters ba mi na ki college ki youngsters ki bawat kam ki message cuma ya ka society hi ya ka imlang salang bangi
Kaya memedan ban patai me. Nak experience dong me. Habai day but employment hang ni ngasi kwa kelima ngin keren ni ke unemployment hatu ka day be bangiwat be kam sarkar ni ka kam bakumno namar ban keren ni kani ngam tharai ra mangan don statistics kan nungut ma ni haban tip syai when we say unemployment habo ka jela ka jongi ngin haban tip bakini ka unemployment ka di sisa ki kena namar ngai i bun baknyum bami okam ladang i ap hitang ya kam long kejing perkat langkot ka jongali ladang i ap hitang ya kam sarkar ngin mi okam syuli ngene me kam shu kadon ka we ke interview man kani bale yu we temen hapo Delhi li ki ong ba hakani ka ri jongi kadon ka unemployment ni kadon ka wong em kam de ka unemployment ka de ka jing bam kwa tri pa di kam ki baki four fathers ki tri ma haktin kar wong ba berosgari bat kan ni kam mapan ma ngi kwa be tangi kam basuk haba ka tu ka habdon hapo chan dini chok nadu ki apartment yang ugi shed jelebi ki sna business bahe ki kelamar wari berspa ki kunjung ki pakinda he tre ma ban tre sitom lo ngamong ye ki yud zongi ba ki long kumni tamba ngin hapet ma ngin hapen jana ye ladi hagi kam ki bangi tre karep karyang be khuna kasi jongi kan nuot ma benda ta duna wat asnong jongi ban wat nong rep nasnong kondong jongi ban wat nong rep la duna mendon mapenjana isu gitu ki trade ki bangila me ban kamai imat ke employment jongi hab define bang ni kedi ujing bumi okam namar ba ngi puli ketu ngi ko akam ya ketu dam yo okam ketu kata ma an ka sarkar kan have some database ma kan nungut ki youths ki jongi what kind of skills ki bangi don kam apo ka state pan ya keren ni it's nongkum no ngam da data no expert ban ni keren ni employment and they have a day pa bagi samla kum no ban line na ka drugs na kum no ban line na ka drugs na ka HIV te ya kata tangan kam dan employment te malah kata ka topik bahe ba ngasu kwa tak dia di ban ka mesti jongai ban dei na ikitu bla ngop hakadi kim dei hida bandu je kerman get help wat jingerap kadon bun ke jingerap ngiru ngidon don hi jingerap nginemla ban irap EP 100% na mangila hi EP ban ai ke jing selok kumno ban wanra jing kela namar ngasi ong hibri lada ubrium kwa ban kela da hier du beli na jrong rum la kela ndi lada kim tip chenu ban phai mentah kila don kalenti ban phai ma kiri hab kila don gi detoxification center kila don get help te ngatip medi mentip bangi ringi ke imlang salang jungi ke di mentip ba sisin bala kerni wan mud bautu brium kwa kala ba ro ba kwa kala li kris nganonga you ask every alcoholic ubriu bla buaj nandu men step hadu damit men youtube bosudi drugs be men da keli me u ma pikwa ane man kelawong persang man kesngi tamumla namar bele ade ke jingpang na an lengkat ba ke jingpang ke jingpang lu basna sibun sa ke jingpang pat na mentaban besai ke met bala kwa drugs plat sedang sekikam balong anti social sedang sakatu sedang sakani hakatu ya kulumar par bar sakai imlang salang kim salang ha ke jing kulumar ke jing mut bamla bante lakam dan buj dukum ni kumtai poi seno poi de jing show jing pej ben long poi ki bom stanat ta kada yakini ki ba ngop how drugs kadon kalat get help kadon ki jing rap menta and kumi na samla ki jongi ki wei pat ki menong ba ngam bisyare ki yakini na laki songkha ni ki they indulge themselves ka sex at early age ma dala kier tang bada mla ban kier hi ngom bahaya dai ledi tela ya dai ki wei ru ngata ngan kata ngatip katu ka bab hilek kan syong api ngam bisyara manga pinabai jubab daladi ya jing tip lem lajong pinabai jubab ka bangai songkha ka de ka bahani ka basni ajubab hi ladi mo tambas ngo bahaya dai ladi kat kini ke HIV kat kini ba kibun kilat ban ya dai ladi ke early pregnancy kini ki jing pang ki bapher ya ki imlang salang pat ka ba ngi im menta ka ba ngiyadon ha preng gijing klumar kuno bantek lah kami gini gijing sni dan gini gijing jia ki bajia ke emlang salang ni ngatrai ba ngasuka banong tong ini persang sesin de gijing tiplem ngatip ki dan gini ki anti social elements gijingnya long ki jing jia ki bam stanat mo ki bangi asngo po kot kubor ring aku aban kentu lah ngai ledi nama ngai imbe de gijing ke pen kelai ngan ya bila kata me kris hadu mentang ya bila kata ngam ju bisyar brio mah kumbo ngam ju bisyar brio hangau de bitang brio lada wan hanga budon kam jingerap tang katai tak kata tong ini persang yang saya sisin kum ka imlang salang one last push lah syaban thei ni bom one last push ngin ya wan lang ngin ya klem kanu kan jing kenok me namar ngi kloy bah me ban kela lang kenya kasorkar bamler useng bamler UNGO kini kitai tambah saya sisin mah ngin dai la ban wan lang
ngimben ni gitu kibam nak tre sung bhasyong no ai la no di kibala menteri long yong ngin yawan lang kum ke imlang salang mah ngin yawan lang bat kum kali kristan mah ngasi jong ba ngati kani ngan ban bet ke medical intervention dan kam scientific intervention ngidon kam gini gini start perthai baru khoi ngidon kam tang berengkat berkejing tip bleu mah tai to shaban penkut ya kani ka jinya keren na pedeng jonga jomne bala ngalajan ong hangnya tu dari bayar samir lalong mo cuy ni to ngakwa ben keli ti tatu jomne na aduh mene ngapet ti tatu aduh mene ngapet mela banong beli kani di kadang jumut ha ong mene ong kan mau bangai igi kali balong kidan kisain Japanese tengah pot ngapet kumtung ong mela di member jong yakuza na me Japanese kan okey fokus ni tatu. Tak, fokus tu tatu. Kani ke gini. Kini tatu di uni di poppy plant, kini di ki waves and kini di ka baje. It symbolize ba u poppy plant ngiyo ya drugs no tu senti u poppy mah. Oh, utu. And then kini ki waves pat ka thau ya ka jing ya lenti ka jonga ka jing emma. Ka jing ya lenti ka jonga ki up and down ki jing ki you. But ka baje pat ka kedau ya ka por bangala penlut the time wasted mah. Hakani ka jing em. But my left hand tells another story. Hang ni pad udan black koi fish. Black koi fish ka symbolize ka strength mah. Misi ina mi gidok ha ki bakir yu kusaju. We are that kind of you. We swim against the tide mah. Kumbangi ong mah. Only dead fish goes with the flow mah. I'm not a dead fish na ngadi dok ha bakir kusaj no. And then ba what dang ki kusaju ni sentiu ka represent ba don ki por ki ba ka don ka jing hun mah ba ka ya kom tre. Henry bon hi ka jing em ka jonga bang ikendu be ki jing e mah. Okey. Nomor kata ngai iye kini tatu na do mene bos dang nambang onga nakabanta ki viewers jungi nakabanta ki nong page ki perlok jungi ha ke Forefront Media ngakwa bentip ba ke tatu nama bon saya ngai si tatu ngai ngakwa ben bon ni mah ki signify ya ke bon ba bagi orang yang berdua tatu de nong pop beli nong pediang tang ong beli page nang ni u beli jonga kan Ublay jonga uni banga mani uba open im yang uba ay yang kani ka second chance in life mah second innings ka havi home jongi ru dayo na sarkar ngin ay kerteng second innings ni second innings mete pem first innings la ele kai kharap ho gaya cricket ya tengin ele kai ni second innings ta kada ngasi omba uni ublay uba penim yang uba penlat yang na kini ki aka baro khoj mah ngit ba uni ublay jonga nganda poi sejorong mah unum pej mah kita tu jonga un pej ya kini hang ni apok mah ngale ayu kata amat keren game lang salak itu ba badon tatu ni mta amat keren ubli jongan pe je ke bang adon men sim nang khoi par ku miyor sabar imen sim i beyong thau hang ta dos pin sa jing e tai ti sai sim ni ai ku blay ki ba pe ya kani ka program kani ka special interview hapo Forefront Media ki perlok jungi man kapor ki ba support ya ka channel ga jungi ki ba subscribe ai ku blay sai sim ni ki baru ngilayo ben syong ba bari ban sutu kibon kiliang ngatharai kani interview le kala jrong ba ban ye kren ye kata tamba le si kidan ki khap ka ba ngila ban ya pek pat hakwi kapor pat hakani ka channel Forefront Media te manga Christopher Gatfo special correspondent jong Forefront Media sai sien kublai shi bon